kublai pibaro nakaliang jong ka seng samla ka khasi jentia Adventist Youth Federation hakar kom ka bakar pang nyai kublai ban ngi priang subhai pibaro ki samla shanrang bat kanthai ki longpa ki longkami ki bape ki kubor langba ka ni channel ni sokumen ban walam pi ya ka kubor ha ka bai dei bat ka life hui turi upanai mi ya ka ba ka perthai ka tip ya ka ni ka sngi kum ka World No Tobacco Day lani ka sngi banong ya ka jingbam bar ka jingdi duma asukumen ru ban pini thu shipi ya kini ka sawat ki polok ke jongi ki balala bani don kat pengi hang ka por mane sam ya ka khubor jong ka jingkot ka jingkhia Ngidon hangi ya Pastor Evangelist Forget Minot Langsham ibulong way na pdeng ki samla ubatre shirhamba ya ka kamu jong blay bat khamtam banialap ya ka khubo jong ka jingkot jingkhia Ngidon ya Sylvester Champliang ubulong way na pdeng ki Pastor Evangelist iba shirhamba ban troy ka kamu jong blay banialap ya ka khubo jong ka jingkot jingkhia ban create iki awareness lani ban pelong ya ke jing ai ji hikai shaphang ka jing ko jing khia shaphang ka jing ong ya ke jing bam par ka jing di duma idon hangni ru ya ikong bayada lengdo iba la pendep ya ke jing puli nursing na JKKM ka badan hatamen naldu badakshan idang shpendep ya ka Master of Public Health na ka Adventist International Institute of Advanced Studies kabadan ha Philippines ngidon ru ya ikong bapla lengdo ibala pendap ya ka MSc nursing but ibala jutrai ru kum staff nurse ha kibabun ki hospital kum ha Surat Adventist Hospital ha Kolkata Amri Hospital ibala jutrai kum staff nurse bar kum ju kum lecturer in nursing kabadan ha Bangalore tinga kwa ban padiang subhai pi iwe piwe bar khamtam ngidwai ba oblei unilam yangi iwe piwe bangila aban yo ya kajing shai ka bakraw ha ka bai de bat kani ka jingkai shaphang ka kot ka khya sai hisien ni padiang subharu ipi ki basap bar bape ya kini ki khubor ban ya poibe shakamat bat bangin plen ya kapor ngakwa ban keli ke cingkeli ya ikong bayada lengdo snobha ban shailem yangi bali bakaparthai ka ithu ya kani ka sngi life hui terek upnai mi kum ka World No Tobacco Day kublai shibun ne kito ki jingkeli ho la jurakhe ya ka World No Tobacco Day man la usnem bat ka day be ha ubanai me lai phui tarik te day ha usnem ka khandai spa prapo nyau ba ka khot jong ka World Health Organization kilabu kerpangai ka ni ka sngi ba ban penlong ka jing rakhe ka thong jong ki ka day be ban ai jing hi kai halor ka jing ma bat ka jing ta jong ka ni ka jing di cigarette nang ta ka jing bam duma bat ban ya daru ya ka jing pang jat ki jing pang ki bala ban yo na ki ne ki jing di ki bas new te ka them hi men tau snem jong ka ni ka World No Tobacco Day ka day yada ya ka Mariam kublai shibun ya ka jing lamprang bat ka jing batai ka basotnat ka bapilai ti ngakwa ban keli ka jing keli ka bai de shaphang ka ni kamat ki ki jing ta ki bakta ya ka koi ka khya ka jongi ha ka bai de bat ka jing bam ka jing di duma nganet pakidon shibun te philan bania thu lekot khnang ba ki polok ka jongi ki bapet ya kani ka khobor kinyo shibun ki jihikai dan lai teli ki jing ta bakrau ki ba ngila ban yo na ka ba ngi di duma la ne ngi bam duma ki ba ngila ban page na ka slide ka jing ta ban ning kong ka dei ka jing ta ya ka kot ka khia ba kan thup ya ka jing kala ha ka dur ka dar hoi hapo shi post again ba phidi ya ka tadam duma ka bi jong ka ki let sha ka jabing do nut bat ki wei ki benta ka met ki jing di bat jing bam duma ka long ka dau ba ha ba hadu 8% ki briu ki yap na ka jing pang bam pong ha ka perthai
ki jing pendon kam ya ki nukutin bat duma kawan ra ru ya ki jat jingpang ki ba pher kum ga jingpang bampong klong snam jingpang bakta i utor yap shiliang pang shini jingpang tibi kakta ru ya ki khmat bat ka pentulot ru ya ka shipai met bat ki weide ka baar kakta ru ha ka jing yo jing em ka jing di ka penpe ya ka pla pisa jong pi palat ya ka jing mudur jong pi ka pen khuslai bat tu no ya ka jing shngan ka jing dan jing em jong pi ngalaban ai nuksa hang ni ba ubriu uba lai post nem uba di santeli ki cigarette ha ka shi singi un penlut kumba shikror kat hadu ba unadap karta ka ba henriu post nem te ha ka jaka ban penlut ya ki jing ha kini ki jing di duma balai ngim thiet no ya ki jing bam ke bala ban pentei ya la de bat ru ya ka jing kasem kini ki de jing kali hangi shimet ka jing ta ka balai ka long ba kakta ya ki briu ki bahasenda ka jongi ya ki ba iet ba thon bat ki weide ka baning kong hi kakta bet ya ka jing ko jing khia jongki ki de ki chu hi ki jing pang kum bala batai men ne haneng dekat kum ka WHO ka tobacco ka penyap kum ba pra million man ka snem palat nyo million ki yap na ka jing pendan kam ya ki kat ba i we point r million pat ki yo da ka baring ya ka tedam duma bat ya kan ni latip ru ya ki kum ki second hand smokers kadon sa ka we pat ba ki khot ya ka tedam ka balai la ne ka third hand smoke kani kala air ja clear ka wan haba unong di upen mi ya ka tedam duma la ne un nicotine bat ki we de ki chemicals ki ba hap na uduma kani kala air ba ki khot ka third hand smoke kan ne hasat ying haki carpet haki jan jongi bat kum ta ter habaring ya kani kala air ka basakut kala air ja clear kala ban bu jingma namar khamtam ya ki khna ki badang rit khamtam ya ka kot ka khia ka jongki ban singo thu shai ka e ka banga labatai tongin ya pet ya kani ka demonstration ka bangan pen I hakani ka por Kubleshibun saisin kong bayada lengdo ya ki demonstration ki jimbatai ki babania wala kalong kabelengkot ngangai kalong kajingkerku ya ki basngap pat ki bapet ya kini ka khubur tingini phasha ki bakenja musim idon ye pastor evangelist forget me not langshang kum ki kristan ngangai bangi pediang ya ka bible kum ka jingkai ka bakrau ha ka bede bat ka jingkoi ka jingkhia tinga kwa ban kli ka jingkli shapi hato ka bible ka kran aa neem shaphang ka jingkoi ka jingkhia
ka Bible ka don ai ban kren chapang ka jingkoi ka jingkhia kumbang yo I ka we pa ka we ka company lane kano ka seng ka penmi ya kino ki tiar kitar wala ki kali lane kino ki kinja machine kala don ka jing ptha kumna ban penon kam ki ba ka tu ka tiar kan om sniu bat bakan yait bet ba om dei ban the da ka we ka ban thep ika bakan ron ban penyai ka machine lane ka kali ka badai ban bam da ka petrol am dei ban the da ka kum juru blai ai ha ka jing tho ba khoi ka tin ga ju shapang ki an ki bangi dei ban bot shapang ka jing koi ka jing khia bat ublai kwa ingi bangin long ki breu ki ba koi ki ba khia da ka ba ngidon kita ki ki bangi dei ban bot kum kristan nyo I ka we na ka jing ptha jong u shakri jong blai u yanis ya we u temen basan u bakrteng u gayus ha ka khot ka ba ar na ka nong na ka sithi ka ba lai ka jong u yanis ka lon tang ka we nong bat ka khot ka ba ar u ong hne ku heb ba I ngadwai ha ba ki baro men roi bat men khia kran kat kum ba ka roi ka men sim jame nadu ka ni ka khot ka ba nang kong u yanis u yathu ba u ne u gayus udai u briu u ba u I u ba u singo tenat hanrei hang ni u kerpat u bu ha ka jingduai na kam ta jing u ba ka ni sithi ka long kerpang na kam ta jing u boladon kata ka ka jing ro na kam ta jing u pad ha ka khot ka ba aru ong ba u duai ru ba unyo ya kata ka met ka ba koi ka ba khia ba unang roi I kum ba hang ni u ne u temen basan udon kata ka jing la se ha ka jing im ka jing long ka jing u ha ka bam ka di lane ka bam idei kat kum ka ba ai u ya ka met ka ba koi ka ba khia ka ba kta ya ka met bat ka man sem bat ya ka jingmut ka jing perkhat ladang ngim don ya ka met ka ba koi ka ba khia ka kta ya ka bor met ya ka jingmut ka jing perkhat bat ya ka man sem ka jongi nak ta ka daw nyo iru ya ka jing kren jong u apsal pol ha ka sithi ka jong u sha ki rom kalnong ka ba khat ar ka khot ka ba ar u ong wat pen srim dur rengkat ilade bat ka ni ka perthai Harai da kaba penthamai ala ka jingmut ka jing berkhat bat bangin tip kaba kumno kalong kamon ka jong ublai kaba sngew bhae u kerpat yangi kun nong bot ki jong ujisu u apsal pol bangim dei ban penserim rengkat ilade bat ka perthai bangim dei ban bot ya ka kaba ka perthai ka bot ka le ade ha ka bam ha ka di u ong da kaba penthamai ya ki jingmut ki jing berkhat jongi khanang bangin tip ka kamon ka jong ublai Kublai Shibun Pastor Evangelist Forget Minute Langshang ya ka jubab ka ba phila ai. Hoy hagan ka perthai ka bangi ki bor sokar ki ba long ki tnat rekam jong ka koi ka khia ki persang kat bala ban ya troi shitom ban ya le kumnu ban khang lani ban pendu ya ka jingbam bat ka jingdi duma kum ki kersan ki ba ngi hagrik perthai kum kita ki jingshash ki we tinga kwa ban kli ka jingkli ya Pastor Evangelist Sylvester Champliang hato ka jingbam ka jingdi duma ka donde ka jingkhang na oblay ni na ka jingthwa bokhu ka bangi ong ka Bible wala da ka kintien do ba ko le ni duma kam don hak Bible re don katuk ni ki khot chung ka Bible ki ba maham ba kamet chung ki kam de nam ta ki jingbam ki ba don bi ba pun bu a ni penjot upol sha ka sithi sha ki nong korean lai khan de khat khandai ong kamet chung phi ka long ka ying shong ka jung blai man ngim de ban penjot ya ka na ma ublin penjot ik ta ki ba penjot ya ka nang ta ngi la ba syam ru nong kong korean re khat khandai ar pho bai ka di kamet la sis pa de snam du Jesus Christ ba ka ni kamet kam de shu ka jongi ka de ka jung blai nama ka ta pendon burom ya ka ni kamet ne ka jingkli kawan kum nungin pendon burom ya ka ni kamet upol haka sithi ki nong rom kal nong ba shi pholai pu ong haka bam ka di te kum tangin don kaman kli habangi di duma le ne bam duma kum kini ki jaj jingdi ki ba penjot ka met ka jongi don kaman kli hato ka penan burom yu oblai amar kat kum ka an start koi ka khia kai thu ingi ba kini ki jaj jing bam ki jingdi ki penjot ka met ka jongi sakawai ka khot ka ba khang persha hak ba kum kini ki jaj jing bam jingdi ka dei na kitab Isaiah san pusan ar unoi thrupa jumble ki spas nem man shwa u ong kum no u ong bagi dia bam ya ke bahawat penut sebai ya ke jing treshitam jo phi de ke jing bam ki bam te ya ka met jo phi la ni ki jing bam ki bam long pu ka basmo si ka long babun ki ba treshitam ha ki ni ki sngi hre ki thiet ik de ki jing di ki jing bam
hai jing pat kim sham la bam ki jing bam ki batei ki khun jo ki kim yo ban bam ki jing bam ki batei la ni wat tang ban yo le school bha namar ka jing penlut ha ini ki jing bam jing di namar nalor ka jing bam jing di kini ki wan ra jing pang ha ban sumas e ka jing pang na kini ki jing di ki ba wan ra e kini ki jing shitom ha ka met ka jong ubreu te da shisha ngiran ka man bam ya ki e ba bha kata ka jing kentu na ka tin ka jong blai kia na kini ki jing bam ki jing di ki ba wan ra ka jing sneu ya ka met ka jong Kubleshibun Silvester Champliang ya ka coba ka bapilai. Di hak ni kapol ngakwa aban keli ke cingkeli ya ikong bapla lengdo. Hatu ka jingbam ka jingdi duma ka kta neem om tang yaldi wat ya ki weiru. Di nganget ya ki jubab ki ba pin ai hak ni kapol. Baki weiru kin sotu shai hak baidi bat kani ke cingkeli. Te subha pan ai ke jubab ka balengkot hak ni kapol. Kabi kabang isyam ha uduma kadon kumba saw haja chemicals kabakta ya kamet bagi kacimut cing berkat kacang ubriu ladangi tak duma ladangi di duma kabi kadon ha uduma bat collectiono kalek sekitor bat kapar pat seki sekamet kapat te kakta ru ya kajabing kamtam yung klong snam ban ya kiwi pat kidok jem namar kide ki ka snam kapal syakini bat kamtam tang kumba shipho second ki ong ba ka research ka ong ba kumba shipho second ha ka shi sendi ya uduma kapal syakasnam te kalom ka bas tet shisha bat kani ka bi kade ka bi nikotin ka nikotin kabadon ha uni uduma lada uni uduma di lani uduma ba syuta lani ha ukwai kade ka juhi but uni nikotin ukun kerni shisha ya ubriu but uni nikotin ukta ya ki kijau but pensniu ya klong snam kumbang ong mene but kamtam pinsuki ban pom ya kasnam na uni klong snam but ban ai oxygen ka bakhoy ya kamet kaphat bat kunju di kijan te mentangan kren shwa shapang udumadi kuno kta ya ubriu dan ya kasimet kani kajing di duma lani kajing bam kwai lani ka cinta duma ka khati shisha ya kajing im kajing ubriu ka pinduna ya ka snem kumba shiko snem ban ya ubriu bam judi ya uduma te kalong ka ba dihapan perkhat ka kta ru ya kajing mo jing perkhat nimdon kajing mo jing perkhat ka ba shai ban nimla ban shim ka decision kum ha ka clean phreng ko ong but kidon bun judge cancer jong shintur jong ki throat lani kitor but kidon kakta ro dia kajing persat nansim but bun sin ki briu kila bat ko kajing pangshni but kidon bun kiwe pat kajing pang kiba laban kata te ni de shapang ujing di duma kuno ka kata pat ya kai uni kwai lani kuno kwai pat kata ya kamet kapat nitip ba ladagi bang kwai kalong kuno de kapan sawe kishintur pan sawe ya kibeniat yo klit but kapan karong ka pher ban yek bom jubam ani bom judi ban kam tam ru hoi kumpi cancer kumju hi kumba di duma ka bam kwai ru la ban yo cancer ha ki shintur ha ki esophagus kumba aktif ren ong but ki bunsin aba bam kwai slam kapan du no wat ya ki beniat
berkat nak kibeniat lani kapenerben ya utili agba kimla ban yo ya kajing bam kaba kambang ban ki bamju di dan bamju bam but teng kapensti ya kisni do but kiken thei kumba ngitip ba ka kidon ka ladaki dang dei ki bedang samna bat ki bedang kham don kun ka hakapor bagi armet yang baka tak wat yo klung bagi don kajing duna hakajing kia kajang kun jung kun lani ka low birth weight hakaba tim frame ka ong but kadang ru ki weight pat kijing tak hakish new but haki weight ki jing shitom te kumno saka weight pat ka ong ba kumno ban penduna ya ukwai hakajing im jo ki weight pat tani yang duma lada kumno ka kata ya ki weight pat tani ngitip ba lada ubriu udi duma ladi di duma syam penwitang ladi henry wat ikiweru kakta wat ikiweru yang ki second hand smoker ki briu ki ba don hayeng ringkat bat briu ba bahayeng ladi briu ba di secret badi duma yang ba lada ki don hajan jongki kala ban kata ya ki we punsin niyo kajing king kli ade kajing ngisu kumbang ibu an lada ni persati ka kedam jong kani ka jong ni duma te kala ruban yo cancer hakitor lada ni man kapor ni ya dan jan baki briu ki bajet du secret dari duma but kala ruban yo bun ki jing pang ha ki klong snam katkum ka jing thot na ka center of disease control and prevention treated source ka ong ba ki bun ki klung la ni ki kna kila ban yo la ki don hajan ki pa la ni ki bahin hasan ki badik duma yong ba kila ban yo ki asma kila ban yo ka jingpang ha persat musim bat ka jingyap kendit ha ki klung ki ba dangrit te ka kta ru ya ki skor ha ka bakiyo ikeni ka ear infection ko baki ong te ngi ba kani ka chemicals ka badon ha uduma kalong ka bi shisha wa om tang yaladi henry wat ya ki weiru ki badon hajan joni kublai shibun kong bakla lengdo ya ke jawab ka bapil ai hoi nyenom klet ha ka bede ba ka jing im ba ka jam sim kakwa ban phai sha i pastor evangelist forget me not langshang ka jingkli ka pangakwa ban kle shapi hatu ka jingbam ka jingdi doma ka kta ne em ha ka jing shakri blay ne wat ha ka jingede para breo Kublish bon ya kani ke pat ke jingkli hoi ke jingti ya duma di secret ka kta ya ke jingkoi ke jingkhia jungi namar nyu i ha gitu ki jingtho ha gitu ki paket jungki la ai ke warning ba kapan mensau kapan ma ya ke jingkoi ke jingkhia jungi ban kala ro ban penyap ya ubri usuki pasuki wei pa wei u secret wei pa wei ubiri ula ban khati san minute ya ke jing im ke jong ubri kat kum ke jing batai jong ki start science ki doctor bat ladang ngim don ya kemet ke bakoi ke bakhia ngimla ro ban trei ki kam pai ba ki kam ha ke perthai ha ke mlang salang kum ba tin jom blai ke ong ecclesiastes khandai sipeu lada ka kti jeme ke shem ya kata ban le to le ika da ka borba ladang ngim don kemet ke bakoi ke bakhia ngimla ban trei borba ngimla ban trei da ka bormet ke jengi nang kongrin sipeu lai phuai ka ong yengi namar kata lada phibam nil da phidi nil da phile ai to le ro ik ban pendan burom ya ublai lara kabam kadi kejengi kakta ya kejengkoi kejengkhia kejengi bat ngimla ro ban trei ki kam ki jam ko mangila ong
Barga kata ro ya kajing syakri kajing ya ublay. Ladang ngimdon hakamet ka bakoi ka bakia ngimla bot ro ban lek kiusha yeng mane ban ruai ban ya ro ya ublay ban aingu yu. Te kadon kam yengi kum ki Kristan bangin long kiba pikir hakabam kadi kajangi. Lada ngikwa ban syakri ban ai buram ban aingu ya ublay ha kani ka perthai. Tungin pendon buram ya ublay. Hai kinu kibam kidi kibangi bam. Ya kaban penes ngabha tang ya kadro kajangi. Kublai shibun ya kejubab kabalkot kabapilai. Hoi kum ki Kristan kibangi kam ya ladi pangidon ya takajing syai kaba khambha panhikai shikiwe. Kajingkli kabangkwa pan keli ya Pastor Evangelist Sylvester Champliang. Ke kabapenlong ya ki Kristan kibabun. Bakim tre ban ya kajingbam pat kajingdi duma. Hato day namar bakisngoto bakla ya kajinghikai kaba ukisu hikai ya kaba kadon kakentin kaba ulakran baka kaba rung syopo kalong kaba khut sudah te sumbha ban ai ya kajing betai kaba bunia khamtam ha kaba day ya kani kakentin ya kaba lasot na ka gospel ka kum Marcos kalonong kaba nyu kadkhot kaba khatsau terter. Hoi kublai shibun kane kadai ka wen ne ki jing pen kut nya jang ki babun baka ka baru syapo kalong ka bahas sudah ngiron ka masngutu e kane dekat ki babun ki sngutu bakla bat plan kam bakla habo Jesus Christ Ukraine ki tin kamut bangila ban bam duma kat bangimon di duma kat bangimon di ket kat bangimon namar Jesus Christ hi shim lamut baka ka ba ngi bam baru ki jing bam ki baru syapo ki bahas sudah. Haba ngi puli katin joblay ngim di ban puli tanggu ke dekat nata penkut nya no lani penksan batai ya ketu dekat de puli kelum ngidan ka masku tu eka konteks ka jingjia satnya ju jisu bar ki parasi hakni ka por ka dei syapang gi jat jingbam re ka dei syapang kru kombam syapang ka an ki joblay re ki ji kai pateng la pateng ki an ki rukom nuksa nyila ba chem daga ju hi kal nong Marcos ko nong nyu dekat balai basau hang ni ka issue ka dei syapang lada de ban sakti ne bom de ban sakti sho ban bam pi hagis ngi ke jongi ka je sakti ga long ka babha na ma la ngim sakti ki kti ba chak lek la ban wan ra ke jing pang ha ka met ke jongi henre ke jing prasha jing ki parisi kam dai halor ke jing ko jing khia hang ne henre ke jing nget ke jing ki klong bala da ki bam da kti ga ba jak khlia da la kim sai ka pat git ya ka men sim jo ki kla ban du ke jing pen em la jisu ulamut shisha ban sha ingi bangin bam na dong shadong let's say Petros hakikam ki apostleship ho unjin labam men boyo i gijing tu pau ye tu ki mrat bom khoi henre ulakan tai ngidon kabru ban sngotu baka an ki jiu haba ki parisi ki jiu ki leche yo shahat ki kendu gentle ki one pai da ba persyang man sum man sai knang ba ka no ka jing ateng khu ba ki kan pen khoi no da ka jing sum jing sai but ka don ru ka ji kai ba wat ka do ka sya ban bam du blay ka badai ka babha ki kitab Leviticus khatway lo ong balada jia ba kumpende da ubru bom khoi ka ta ka do ka long jakliano tingidan ka man sngutu hangni ka jing sai nya ka Jesus Christ u Jesu shimla jubab ka jing kli jong ki parisi ba ki kli u balai ki khamsa ki kli shoban bam hendai upen rem ya ka jing arsap ka jong ki ukdau sya ka jing perking an ka jiki man sumar ki nyam ki rukom ka jing kai pateng la pateng hendai penban yak anju blek la linde do Marcos nyo arpwe do arfly ngi shem hangni bo Jesus on ka jing pen khenji ki hukum kom ka jing tu ka jing rote ka jing klem na ta ka jing pnya breu ka jing ko aprai kini ken ki ba pensniu ya ka men sem ba bangila ban du ka jing pnya ka jing bom sai kiti kam pen tikit ya ka men sem na ta ngim la ban preksan da ka ni ka khot bang ong la ban bam da do shadong Kublai shibun Sylvester Champliang ya ka jubab ka basai ka bapilai ka jubab ka balong ka basai ka kasngi kaba omron ka kaba umla masot husyu tinga kenturu iki Pakistan bangin long kiba minot ban puli bahai ka clean ka chongblai bat khamtam bangin ye long ka jingsha shkiwe ha ka bedi bat ka jingbam ka jingdi bangin long kiba koi bakhya ha ka perthai tinga kwa ban kli ka jingkli ye kong bapla lengdo saisien ka bapelong ya ki babun ki brio bakin shitom baki smo shitom ban ya ka jimbam ka jingdi duma hato ka don neem
ka borkta jong kini ki jingbam jingdi ki basniu ya ki bangi khot ka jingbam ka jingdi duma Bangsani no shisundon hi ya ka jingbam jingdi yo ni duma kamlong ka basuk namar uni kutin ka ba la sharing merau ha ka jingim ka jong ulani ka priu uba lakerni baruba lamlin bandi ya kini ki jingbam te kindon kani ka withdrawal ki ong ba ka lani ka jingta ha ka met ha ka jing mujin pakhat lani ha ka met ka jongki but kidon gun ki ba hab sha ba ki hab bekin yo mat ha ka jing im ka jongki lani ka met ka jongki te ha ka met ka jongki kolong kumba ka jing le persha namar namar balai hadu bat ni kapor kilat di ni duma bat mentaki haban i no bat kunta kamet kadang terang bat kadang kuat lada kaduna lada pendunaya uduma lani di pendunaya kajing di ti hakajing mo cing perkat pate kumno kakta yang ba lani mentally kalong ke ba kimla sha kibriu bat ki hab ban sangi suki bat kadai namar kajing melin kajongki baki laju melin hakani kajing le te kaweru kadai ba kajing snow kajongki ke ba kilong kumba kila i no kila du no yala parlok ku ba ki jantam lani ya parlok ku ba ki i tam te kamlong ka basuk bat bon sin ki briu ki kendandin bat ki phai biang sha kani kajing di jongki te kajing shisha uni kutin kamdan kajing ma uni kutin re ka baki hapan yo penduk kum ki jing penduk ka jongki lani ka symptoms ka baki don ha kamet ka phat ka jongki kalong ka ba kimla bansha namar ka kamet kapan ya uni kutin but kumta kidon kini ki withdrawal syndromes kum kajing kli kum kajing dombi but kajing snow marway lani ka depression ka baki ong pareng but ki la ru ban bakin kalong ka bakin wit ya kajing yo thia ka jongki ha bakin la ban yo thia but ting ki snow lin ki snow du nong but kidon kajing kli but kimla ban le kam ki jam ki jongki but om dang kumta nrei ki bam klem antat but ki kelas ngai but ki kelas yo ki jingpang diabetes but ki wei but kumjuru kidon kani ki jingpang jarho lani ki jingpang hakasadem baki snow kumba kalong don ka jingdap sadem lani ka sintur hakabaki snow terkong baki snow trangkuman kapor bat kumjuru kamet ka jongki ka snow telot be te kimla ruban perkat padan lani ban le kam ki jam ka jongki de kini ki symptoms baki bonsin ki snow bakalong ka ba nrei lada don hi kamon ha ubriu lada laki kwa hi ban i no sisendon ningkong ki ha pandon ka jingmut ha ladehi but ki ha ban yo ka jingyarap na ki ban yo ka jingyarap na ki doctor lani ki dawai ki bakashan bat yarap ki but kumjuru berkantam banglaban ong ba hindi ban siya niya pan ka bor na ublay kulashibun kong bakla lengdo ya kejebab ka bapilai nganget bapila trestom bermakre ya kejebab tingakwa ban ya phai syaki ki bolong kajing im bakajam musim yangi ki kristan
ngakwa man kli ke jingkli ya I pastor evangelist forget me not langshang hatu tang ke jingduai lala ban pungkhui ya ka jingbam jingdi doma namar ka ba susi kalong ba kidon ki Pakistan ki bahikai bakla ha ka baidei halor kani ya ka bala sot na ka shiti ka bankong jong u apsopo sho Timothy kalonong basaw ka dekhat ka basaw terter hatu tang ke jingduai lala ban pungkhui ya kini ki jingbam jingdi ki basniu kata de ke jingkli te sobha man ai ke jubab ke basai syengilang baro Keblesibun ya ketu kawai pat ka jingkli ka ba phila ai shanga. Hatu lapan khoi shisha ya ka bam gadi lani ka jingdi duma ladangi duai ka jing jubab junga kalong sim lapan khoi ya ka da ka jing duai ladangi bam kanu ka jing bam ka basniu lara pidua shispa sin kanu pausin piduai nakam ta ka tu ka jing bam ka bak don ka bi ka namarha ki jing bam ki basniu kum kini ki duma kini ki secret ki ai ki don kata ka bi ka bagi khot ka nicotine haktin nongwei but kamla ban pen khoi da ka jing duai ya ka ne ka bam larangi bam ki kinu ki jing bam ki basniu kum ki ka kiat kum ki wei ki jing bam ki ba pen ma ya ka koi ka khia ka jongi kum ba don ki briu ki ba ong kum ba shim ya ka kten ka jong blai ban penon kam bakalai ka kum ba penon kam da usoitan ha por ba syukor ya jisu ki sim hai ka ne ka khot na kong Timothy ka long ba saw khot ka ba sawat ka pasan ka ong kum ne naba ka jing thau blai barok ka long ka pha omdon ai ro ka ba on kan taj no la da padiang ya ka da ka ba aingo namar lapan khoi ya ka da ka ktenu blai bar ka jing duai kidon kibon ki priu ki ba ong balapan khoi ya ka jing bam barok na do balawan uji su je ka perthai kani ka dei ka wei na ka jing penon kam jong umen sim baman ha ki briu ban sya syukor ban sya ilam bakla uji su sim lawan je ka perthai ban pen khoi ya ki jing bam barok uji su ka jing thmu jong ka jing wan ju je ka perthai kalong ban pen khoi ya ka pop jengi da ka jing yap chung ulor ka ding phna ngin yo ban job ya ki jing pen shoy ki jing le bangin job ya ka pop lamba ukris ublayap yapli nakam taki pop ki jongi te sim don ka ka bala ban pen khoi ya ka jingbam larangi dua ya karu ngi na kata kadaw si bon ki briu ki ya mat ya kini ki jing nlor ka bam ka di jengki namar ba kim sim la pendon burom ya uplay ha kini ki benta ka kten job lay ka ong ha ujob ubala ban pen khoi ubala ban pen mi ya ka ba khoi na ka bom khoi omdon job khat saw la non khot ka ba saw ngi isya ba omdon pa ubriu la ne uno briu ubala ban penmi ya ka ba khoi na kata ka bom khoi la ni ban pen khoi ya kata ka jingbam ka balong ka bom khoi la dangi le ya ka ka jing duai ro te ngi dei ban long ki ba husiar ha ka be dei bat kini ki jing hikai ki ba syukor ha be dei bat ka bam ka di ka jangi tu blen kur khu yangi lamba ka ne ka jing pule ka jangi kublai shibun ya kejuba ka ba philai ngani kanirap yang ngilang boro habang ya snow ya kani khobor hoi kalong ka jing shisha ba ka jingduai ka don ka kamba ha ke boro ka jingduai ka don ka bor man pengkala ya ki ba snew shi ki ba bha kamut pade ban ong ba ka jingduai ka la ban pungkhoi ya kini ki jingbam jingdi ki ba snew ki ba kta ka koi ka khya ka jongi de hagni ka por nga kwa ban kli ki jingkli ya ikong baphala lundo ha ka baidi bat ki an jong ka koi ka khya ha ka liang jong ka science inomikron shaphang ka bible kumnu ngin job ya ki jingbam jingdi duma ha ki kisngi te sobha banyaram sobha ban panshailam Siki babun, ki pelok ke jongi, ki bersap, ya kena ke kubur. Nanti ladang page shaka statistics lani jing talk researchers ini kumba 1 million ki briu ki yap na kane ke jing bam duma hakashisnem kani ke jing talk ade ka ai na ka World Health Organization kumba 1 million ki briu hakashisnem hati te kumno ngin la ban job
nak ni ki jing bam jing di yomi dak ba ngila ban kala nak ki jing le jeng kamlin ki jongi lingkong ngila ban ngihap ban panjing yarap ngihap ban panjing sumar namar kumbang laong ba uning nikotin ulong addicted hadu kata but ngimla ban le dak bor la hi la te dan kam hi la dan bun ki bri bamla ban le daladi dan tak tu kat ni hi bala ban le tamba ki wi bamla pat hap hi ban yo ka jing yarap naki doctors but dak badi dawai tani ki ong ka replacement therapy ka baki hap ban shim ha ka baki la ban shubam daki spray kum ki kenja dawai ki ba ki hap ban ken sange suki yaki jingmelin ke jongki ka ba apat kadai ka support groups ni ka jing Christian ka group kila ban hikai kini ki don ki group sa ke kila ban Christian iwe bat kila ru ban yo ka jing yarap syapang ka ni ka addiction ka balai padai ki ong ka home care lani ka jing sumar haying hakaba ubriu hi uhaban kucing mut kumno ba ino bat ba le ki exercise man la kasi but jiru ki jing bam ki ba te ya kamet kapat ban bam ki so bandi de ka but ban kiar na ki jing di ki ba long ki ba climb bat ki ba don kani ka jingmat ka basniu lani ka jingmat kum ka jingdi uduma te lingkong de ruban kan mau ban bread lut yaki duma lani ki secret lani ki badon hayeng hasem haki kali ka ba ubriu let ban bread lut no yaki ni barakhat yaki ni jing bam ki basniu but ladala lele ka bha ban kiar na ki parlok ki ba shadi duma ba shata duma la ni ki babam kwai but pen kan mawi ladi ba pila bande pen kan mawi ladi ba kamet jongpi kadai ka ba kongsan but kuno ba pinla ban ino lada don kamon namar pilong ubriu ubala thau do ublei bat kumjuru ba pila ban kam shakris kam bhai ka ying ka sem bat ban pen bhai ka ying ka sem ya ka shnong ka thau bat kumno ba kinla ban penduna ka jinglut namar nitip ba ka jinglut ka jing pelut ya ka bathit ikini ki duma ki kwai ki tempo bat ya ki secret ka daki snem ladani Kenya ka kalong shisha ka ba ni pelut bun ti ladani la dewan kenmau ban ya ka bathit ikito la ban bu ban le taka saving lani ngide ban kloy ban pani ban yo jing yarap lada don ke jing ta ha kamet ke jongpi bat lane ban yo ke jing rap na ki briu ki ba laju ba ju bam ini di secret bat ki la ban umro ki la ban yele persya bat ban yo ke jing rap na ki bat kum ju na ki doktor lane ki we pat te kalong kabala lada ni monhi but ublei yarap lada nidon kaman nado pada umut te tu ublei yarap ya but kan long kajing mentoy hak bangi laban imbha manbha hakani ka perthe kublai shibun kong baklai ka jawab ka bapilai nangai ka jawab ka bapilai kanirap yangi ibai-pubai ki basap ya kani ka kubur ngangai ngidon shibun hangni ki prolog
kiba I ke jongi kiba kerni ha ke jimbam ke jingdi duma nyidwa nam ta jongpi nginget lengba kini ki jimpersang kibaret kibang walam ya kani ka khobor shapi ngangai kanirap epi khnia tinga kwa ban keli ke jikli ke bakhadu sha ipasa evangelist Sylvester Champliang kumnu nginjob ya ka jingbam jingdi duma ha ka jingim bagajam se Kuleshibon na lor ke jing betha ban bud ki an jing ko jing khia bangila ban lait ne ki jing blin basneu ban yo ka jing job ngiron kam ka bor jong blay na mar kum ki bring long ki batlot le chu blay ki jing duai kerpat pentip ki jing ke jong phi ki jing tlot ki jong phi sha u upol shi ki nong rom nyau khar khandai wang ya ka ba ha bang ko ban le ka tangam le ndai ka basneu bang ko ban ki ari ka tapat ngale kadon ka jing le kham tam ha bangina mli ni ki ja jing bam jing di man bathat kam dai ka basuk ngiran kaman khot kerpat kumba upol wang we bala pen pelat yanga ndai ai ngo yublei rom nyor san de ukres ngiran kaman le shu Jesus Christ namar karkum Philippi saw khalai nila ban le lut iki baro de ukres ba pen bor yangi ti nila ban job ik ni jinglen ki basneu ki jingkerni ki bala pen penjot ka met ke jongi ngiran kaman bread ik jing ke jongi ki jing tlot ke jongi but un ai ngi ka bor ba ya ka jing job ka jong u khnang mangi long ki ba lai lui ne ki ni ki jing te jing khom jo ki jing len ki basneu ha ka bam ka di Spun Pastor Evangelist Sylvester Champliang ya ka jubam ka bapil ai bat khamtam ka jing ai musim ka champi ha ka bede ba ka jing im magajam musim kunu ngin job ya kini ki jing bam jing di ki basneu ngane ha bang sap ya ki khobor lengba kani ka program ka balkot ngange ngilong ka jingker khu ya kaladi ngilong ka jingker khu ya ka long yang long sam ka jongi ya ki marjan marpa ka jongi bat ya ki lok ki jor ki bran haboro jong ka saudong ka sakun ka jongi ka jingkli ka bakhadu shwa bangin pukut ya kane program nga kwa man kli ni kong bayada lengdo kai ka khubor lani ka message ka bapidon ban kran ban ai khani ka por shangi wipwe khamta me a khani ka sni ya ka bala tip kom ka World No Tobacco Day ka khubor ka banga kwa banya sam hakani ka khalp mat ka dei ba ngi dei banang yai ai jing hi kai but ai ki awareness program kham ta mi ki khun samna ki jongi naman ngi kwa hi bante ye ka pateng ka ban light na ka jing bam ba jing di ka basniu kum uduma te bakin kiaru na ki jing sa pengop jong ka company duma badru namar ba ngitip bakine ki aka baro ki wanra ya ki jing pang kumbangila batai mene badru hakabakhat du hi ka ban wan lam saka jing yap te ya ki bom pat jukta ya uduma lane ya uduma sla ngakwa ban kentu ya phi le se bu ya ka slogan ha ka jing im jong phi ba phidei ban long sian bat wat dang nang tai kitu ki baju melien pat de ban shim ka wei ka sngi shisen jam bat badeiru ban ya ro ela de anda philala ban I no ekni jing melien masniu wat la ka long hakapor ba phidang sedang teken mauru ya ki slogan ki balaju tho kum kini harum phidei ban sngiu biet lada phi prakhat ba phi long ubasiu khan haba phidi cigarette nangta pen ke mauru ilade ba ki jingdi duma ki pen pe ki pla pisa ki jong phi nangta phidei ban pen ke mauru ilade ban sumar yala ki jong ki tor nangta uwei pa uwei ubri udan ka hok ban sumar ya kal air bat ka bakhat do hi bat ka basiu tanat kalong ba ring ya kal air khut bat im kemen kublai shibun ya juba ka papil ai sa shisin biang ngakwa ban ai kublai ya kini ki polok ka jingi bro songwat Pastor Evangelist Forgive Me Not Langshang Pastor Evangelist Sylvester Champliang kong bayada lengdo kong bapla lengdo kublai shibun ya ka por ka papil ai bat kham tam ka jing pung khre stom ka jong phi ban ya sam ya ka kubo jong ka jing kot ka jing khia ban ngakwa ro ban ai kublai ya ki polok ke bai ke jongi ke basap ki kubo lamba ka ni ka channel to ai bo blame kurku ya philang boro ban ngange lamba ka ni ka khubor ini omat shibun ki jing kurku
to bling kurku ya phi iboi puai na kabanta kaborom ko jongblei insai sempat hakoi kapor ku besibon